Hag jingle kai perlok haprenga Manchester United Persia ika Leeds United. Aba pai shagane jingle kai hag kela step baro arteli gi ken hon gi klemla batun khijar. But day hag kela min kata hag minute ka ban riu peway ka Manchester United kala yo batun khijar ningkong lengba u emerald. Great finish. Absolutely fantastic finish. But hashwa ban kut ka jingle kai kata hag minute ka ba pra peway ka Manchester United kala yo ban tap ya ga goal ka ba ar lengba u jo hugil ubade player ubadang khat khandai snem jong ka Manchester United. It's a brilliant finish. Absolute brilliant finish. I mean, you just look at his run. He's always onside. Always onside. But hadu bukut ka jingle kai ka Manchester United kala job ta ar lanon. Aga jingle kai Gold Cup semi final hapring ka USA Persia ya ka Panama. Aba phai shikne ki arteli ki ken hun ka USA kala la ban Pynliem ya ka Panama hagi arteli ki jingle kai Gold Cup final. Aba phai shikne ki jingle kai semi final haga kela step ka jingle kai ka long maria khai haga ba baro arteli ki ken hun ki klemla ban pen khijar hadu bukut ka kela step. Bar kumjuru haga kela mit ka jingle kai ka long maria khai haga ba baro arteli ki ken hun ki klemla ban pen khijar hadu bukut ka khandai pe minute bat pra minute ka additional time. Bala haban ra ka extra time ka ba live pe minute. Badai haga kela step jong ka extra time. Kata haga minute ka ba khandai pe khandai ka Panama ka yo ban tap ya ka gul pentam Lengbau Anderson. Henry hashwa ban kut ka kela step jong ka extra time ka USA ka layo ban tap ya ka gul penia khai Lengba o Ferreira kata ka minute ka ba shis pa san. But hadu bukut ka extra time baro arteli ki kenhon kine na marshi goal. Bala haban penon kam daga penalty shootout ban rai mado ban yo Rung Shah ka final. But day ka penalty shootout ka Panama ka lala ban Pynliem ya ka USA da san la sau. But yo Rung Shah ka final ha ka sin ka balai. Delivers. Rolled on. Save Mosquera. Oh! What a finish! And Panama on to the Gold Cup final. Hagawai pat ka jingle kai semi final hapring ka Jamaica Persia ya ka Mexico. Haba phai shagane ka jingle kai semi final ka Mexico ka layo pat pen khijar ningkong tang ha ka minute ka ba ar Lengba u Martin. But haga minute ka ba live theo ka Mexico ka layo biang ban chep ya ka gol ka ba ar Lengba u Luis Chavez. But hadu bukut ka kela step ka Mexico ka tam da ar lanot. Haga kela mit ka jingle kai ka long maria khaj haga ba baro arteli ki kenhon ki klemla ban khijar Henry hashwa ban kut ka jingle kai kata ka minute ka ba khandai theo plus line ka Mexico ka layo ban chep ya ka gol ka ba lai Lengba u Alvarado. But hadu bukut ka jingle kai ka Mexico ka lala ban Pynliem ya ka Jamaica da lai lanot badi Rung Shah ka final haga sin ka ba khandai. But kani kundu Persia ya ka Panama ka bani le kai haga khan riu terik Henry ha India kan longa khat nyau terik bentau munai.